Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kinong khayi hamajay land custom station haga Southrik Unailar Arjar Punrew, kilaiti rakajing thoa ha ka office jong usab divisional officer ka Sora civil subdivision banpin paw ya kajik persha halor kajing kano bolokot ya kajing lang tanglakam ta kikatu ka ningot kinong khayi patharu ya committee claim kajing tip bagajing menjur lang jong ki pat kinong khayi habakran sakilal pathai kubor we nang kinong khayi uba jan tarlong klaw ulaong bakom kinong khayi na kathany majay kisa hak umdum halor kan kajing le jong SDO bat ongru bakom kinong khayi kin pershabet ya kajing try kam jong gani ka committee bala thaw do SDO lamar bala le khlam khot islok lang yaki Shushu ulaong baw SDO kumukuli bopet ya ka songsan hapo ka subdivision lalaja AA wanha man simhi ya ka jikri hang ni matangi ngilawan kumti eksportar betulun ni kakam kemajai LCS tengi kumti eksportar kiba ngilaya lumi ke meeting hakini ki sni ba kini ki banai ki blalej bar hakini ki banai ki blalej lu kaladon kam jingalang ke jungi hakaba mangi ngilai longlang baro tangki eksportar kibe betulun ni kakam bat ngilawan hakani ka office jung SDO bangila bu ke jing tho hakaba de ba kani ka khat sautrik umi arja punriu te kapang ka mangi ngibu yakani ke jing tho haka office jung SDO kalong halor ka jingalang ka proceeding meeting ka balong khat wei tarik u banai me aja punriu haka bai dei bat ka kam khayi motion lingba ka maja SS kani ka de ka proceeding ka belapan mi na ka office jung SDO te haka ni ka habai dei bat kani ka sni haka ba mangi la yo bani ai kani ka jingtho haka mi jung SDO bangi la yo ro bani kren bat SDO bat na kalian jung SDO haba mangi kren ulong ba kani ka dei tang ka proceeding ka ba mangi ngila tho angne kamsim la dei kanu ka order te nakalian ju SDO la ong ngi ba ni sakhot ya piki star baro ba ni khot da ka general meeting ban pensyai lani ban ya tai bat pi ya ka ei ka ba ngi so ya hap bat ya ka ei ka ba ngim so ya hap te nakalian jungi ru ngi la ong kila ngilai nya buon ki eksportar ki binyale to singi ngilai ong ba le se hak ta singi ka ba pipin khot ta meeting le se ya ka ei ka ba mangingim so ya hap pin pedang tere SDO ong ya ka ei ka ba mangingim ka ba mapiki eksportar pia so ya hap lang ya kata ka mungin simrai tehre hadu mentamene am simladon kata ka jingkhot meeting ka jingkhot jong SDO yang ngi ki eksportar nrai ngi i ba nadu kani nadu uni ubenai me hadu mentaki sengir ku mentaka sengir kidang don ka meeting ke jongki tang bat kibiri ki jongki lane bat kat to ane ki badai ki bama nakalian ji SDO ba ikhot himai nrai yang ngi ki eksportar hadu mentamene kam sim lakhot te mangi ngi sah ko umdum bat kawai ru ka ba mangi kum ki eksportar kalong ba ngi sengau lengok ba nakalian jing SDO badam burom hakaba ke jing sisa ka ba mangi ju siam na ka por kalong ba ma i inpek tanah ka benta ka ba ka miat ka syong sai lada ka don kanu kurum keram kadai ka benta ka ba ma i sim ban ya kani ka benta tinrei hakaba dei bat ka kam khai patang hakini ki arsnem siteng ki ba benta ka ya be ya renti kam sim don kanu ka kurum ka keram tinrei SDO pada iwan ban sim ni kani ka benta bat bantawi kani komiti kani ka sa ka umdum yang ngi eksportar ni piong no fi berapa kani ka benta ka ba mangi ngi kwa bergiwan hang ni menta tiga jingwan ke jungi menta hang ni kalong ba mangi ngi mla bat priang namar ba tang deki katu kat ningot kibriu ba SDO penlong ya kani komiti lani ban temu ban sim ya kani ka sinjam ban penyai yak ban pertulun ni ka kam te hang ni ngi don ru diperlok jungi ki belahuan ki belah sim bat pani ke RTI nak office jeng SDO bagi belayo ro ke jubab RTI kini ki perlu jungi kidon ne bagi sapen sengawi kita ka jubab RTI ke joki pilapnya tu balai kat ki khot tang ya kita ki khat laingut ki brio kita kat tu kat ningut habai dia kani ke jingalang to sing meeting nak kalian jungi ka dikata ka bentahi ka mangingi wan seni ru kalong namar ba ngingi sa ka umdum bangimla ban sutu ya ka hakanu kanong rim haka ba mangingi la kumangila keren mene sekamat ba kumbai SDO yang ban khot yang nrai imsim la khot adu mentamene tengi ngimla ban sutu kai ke jingmut ke jong i bar kai ke jingmut jong kini ki beriu jong SDO ba kene komiti ka ba makiti don tangkat tai te keipat ka sinjam nak kalian juki ki eksportar pinchim nak kalian jungi ki eksportar kalong kani ka benta ka ba mangingi ni hakadu benta mene kalong ba lada kani ke komiti jing SDO lada kim sim lakhot yang ngi kumbang ngilai kren daka baburam hakamat kami jing SDO dekat bi SDO ngilai kren basar balada
Pin pentulun hi ka kam kom ne klam ke ji sutu jingmot jengi ki bat ngi ki eksportar ngingi nom pediang. Kamu ngingi persyak ya kata ke bentah. Ti kamu nak kalian jungi ngibu ya katakan. Ha ka ba mangi ko mangi laong mende. Bu SDU di ban pek nak bentah ka bah kami ka syong suk syong sai. Ti rela da i persyang ban ya jubur sakamat te kamu ya ka lengkor ka ganu lu jingjiang atrai. In ha ban simi ke cikit kele atrai. Kata kamu kaba mangi ngilai simi ka jingrai ha ka jingelang ke jongi ha kaba mangi ngila lo kindia sini ba kini kindia nak belada bro. Kalong balada SDU ikut ya kena ke general meeting kalong. Ba mangi ngim trek bangin wan ha kena ke sambar ke jongi. Ladi ikut ya ke meeting pai ba. Kadi banlong ha ka jaka pai ba kanum dei ha kena ke office lo ka office jo subdivision. Namar ba kani le se mangi ngikuak ba kalong kuik na ka benta jongi ki pai ba bro. Kalong ke jaka pai ba. Ngala pendon kam hok ya ka RTI ke RTI 2005 Di RTI haluar ka kini ka jing penyai proceeding ka bau pelai ko ka kat tarik Mei 2026 di kajubab ka bangayok kalang strik berai ban rio arja rio di hakani ka jubab ka bau napo ka subdivision officer la jubab ni ulong ba ka beningkong kalong ba. The officer of the subdivision officer, Sora civil subdivision, Sora has no jurisdiction to check import and export. Hani kalau tahu saya, umla, don hak tiru buat umla, bantu kelar dia ka import and export. Dan number 2, the office of the subdivision officer, Sora civil subdivision, Sora akan decide a trade. Yes. Cannot decide a trade session. Cannot decide a trade with foreign countries and matter related with any foreign umla ban bantuklah kayak gini ki kam khai nang te apa majai te kabasau kalong ba no order on export have been given te kang ni kalau batai sai ba no order have been given kamot ukam yo order no ya kan garage mat ini kali garage mat so ngala ai dengan ni ngala pendon kam hok iladi ya ka an ngala pendon kam hok iladi ya ka rights ka beri ka jonga ti ngala tip mentalong ba kani ka sulong ba sule don bor ti kam dei bang keren manga am sim no no gadi ka keren ka jong i Kadi kajing keren na po ka Sovel na po ka Sora subdivision. Kami kajing keren ka juma kani kadi kajing bab kabayo nang tay. Sakjo de kani nomor ba tak bangi lap ke proceeding. Tak bangi lap ke proceeding tingi nak sekarang ni ai file ke RTI su SDO. Nak kalian SDO ru ai ka jubab yang ini nomor bangi persakjo nomor ba ngi lak bu kami ka jingkli USDO ngi ong hatu USDO dan ka jurisdiction halo ki kam import export USDO ong ba dan jurisdiction halo ka import export ka jing persak jungi kalong ba kumno pat kata ka komiti bu thau ba USDO DU ukli du chairman takadau ka jing persak jungi ka daya kata ba DU chairman tengi ngi persak jori kata te ka ba kalong ba USDO pensaingi ba umpat dan ka final order ka balak penmi hakata ka proceeding umpat dan ka final udang sudan betangki proceeding dia habai bat uang ba umpat dan ka major policy decision ka blasim urai be umpat dan ya kita bro umpat dan ka SOP ka balap penmi bat kini bro khoi ki bro khoi ukan saingi kini ki proceeding ki badan ki meeting ki bro khoi ki dang datang ki proposal ku ba SDO pelai bat umdan kino ki act ki rule ki notification de ki government order kanu ka an ne ka board office ban khot lang bagi labu kota ne ban benta prestige ban penbej export arrangement ne thau komiti balak penyat dakam export bat bat kalong balai balak khot tang ya katu kan ningut gibriu ban lakhot ya baro eksportan kata ka wei ka dau jo ka jing ki tungi bat ka balai seperkat su kerpat ya SDO ba in bengi kentu ya iru ban sim nak kaliang ba in buram kenyangi kum eksportar ba in batru ki artikel ki ba khat khandai 1C baka khandai 1G boleh sibo kumba shi problem ka jingwan jongi hangne menta ka de barok ki no khai ki bayap juk telun ni ka kam khai yang tipo majai LCS de hangne ya don lut menta ibana west ibana east kina boy kina jante hiang ya don lang ne barok ki parano khai
Di hang ni papu kudai proportion gini ki budi baju pentelun ni kam kai hang ti hapok majai. Di hoi ngumla banlen gajing sya bah kini ki nem ki por ki ya ki bal adab no. Kajudon gajing thut kadko kar kompanyai ban pentelun ni kam hang ti hapok majai LCS. Di hang lengba gajing wan jong ngane ka sistem ubat mai menta. Kamut la ars nem siteng lais nem guna. Bakal ayat baik ya jengti kata gajing pentelun ni kam kai hang ti hapok majai. Ngila ya imsuk ya pentelun ni kam don cu kono ka jingwit jingwo kam don cu kono ka jingdang kali kam don cu kono ka keram ka huri hura teh pedang kata ka jingaj be jai renti cu kam kendin kesan kawan mi kane ka kam jong SDO bo mo ko ban form ni komiti ban peniyat iki kali kit motion hang tipu maja LCS de halor kata ka dong rem bangi sawan hang ne menta namar ba kam dai kasin ko banikong iwan ngila dai kasin ko arm ta kasin banikong ngila ya kedan makamar bat i te ila ayak asuran yang iba en sakot ka general meeting aswa bon pentrekam re ngilai apla sikata re ngi sui ibe tang haki proseding maki dong perlok jongi bale ati ai ki yo ng baki proseding meeting jongki tikane ka pendukaman sim yang iki eksportar yang iki no kila kanu benai ibe tang ki proseding tengi ngi dukam sim ting ong lakom nom ngi ya lek pa iba no so office jong SDO bangen persngeu ya kasur ka jongi tenre wan hang neru yang im cuma lakot ban ni adon mentalang kata kami meeting jongki nglai submit no tangki kot kislah te haba kat kan ni ka jingya be jaren ti boleh SDO udah kuat ban pentut ya kan ni ka kam kai hang te po majai Kedai. te kamut ba hapedeng ka jingya be jaren til ada SDO ule jubor kamut demo ba pen kelumari ka kam kai hang te po majai Dila dami kanu ka jing huri-hura kadung barang sakit kli hi SDO. Barka komiti ka jong. Namar ba sengap ya kasur jong kinong kayi ki baju petrol ka kam hang ti. Teh haju ru ka por. Ngiseu ban kerpat kamtam ya lokal MLA jong ka sila konstitusi. Bantur kelar lem ya ka benta mo. Namar ba ka lalong ba kumba kilek don bor tang katu ka nengut ki komiti ban yuroj yangi ki baju imja nakabakamay jakpo ang tiyak po maja LCS. Berkumjur inda kerpat jur ya kasorkar. Ya sorkar kamtam ya udi putih chief minister jongi sar perstun tensong bantur kelar lem halor kan menta namata kan ka jing persyang jong upsar ang ba jupi ban pentut ya kam kamay ka jongi ka baju ay bet mentala laisnem duna. Bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya hendrei ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba hendrei la phya aliang du pu du sam chungki jilla house nam ar hajar ar pusaw ka kai phot ka perthei ka lapinmi ka kerteng ka bernihat ha khamat e hendrei ka khubo ka jingsha bonsin la klet bat omshim la ban pin pau nama ime de la slem de la don he jaga sanpo kumbangi kinong song iti bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam hindi ban ong ba kal air ka wan me tang na Assam nge tang na Meghalaya kalong hap reng mo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na pedeng gani 8.5 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam banpin bet ya kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CAA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka bordar Assam tanglai 100 kilometer ni don bat ka bordar Assam kajing ya per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila jerngam ba ka pollution ta kadon ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ong hadu ba kandak ta hadu kata ko ba kimi dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an menteri rangba ka chila ong bogla tho shu menteri rangba ka Assam ban thau ya ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था
जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे। गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया, लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए। Kala kabayat kam sange haupur usam Henry ban ongba Bernihat Mikhalia kadei kanongba kabajabotam kapinyalam bakla ye gibreo Kanongba bernihan kadon haupur usam hapedeng ka Assam bat Meghalaya kawe kathem artli ki jila hakabenta jong ka Assam dan kumba arpautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya katei kathan kum ka jaka ka belong critically pollutant Hangta kadon ka air quality monitor kabalapin pau ya ka khubor balapau perthai hakabenta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthaw ya ka joint action plan